Kajing Sefrang State kenyang coronavirus hakeleng ki jala jongka India kalapen long yusi yang berim kaki HDC ba HS jala ban kentu yumitirang ba ke jala ban khanglut ya baro kinongwan jengok kai perthai ki bomut banwan same kelia Pi hakabidi bat uniu coronavirus ngali po China tu but ngi ikam lu kajing la jongka ri China ban mistahil start ta po spuski kila ban le bun ki ye re kala bat ke mentaki kala pur leng sudong ngi wat ke Europe kamla ka Italy kamla tang dawai kamdan kita hibri suyap tang man kredi bahing kimyo able tu video conference ti ngi yu i bah ni ha not is jongiru kham tama me khalia jongi ka state ka basa din ma hilang bar khoi sing sa din ngim bim sule ranya ta ti kai ka bangadon man ong ta ni kalong ba ka di tang ka prevention ka ba kongsan e na ka bantai jongi banyada hadu man tau ni kunyang jong pang pat yorong hang ni ti ka di ke jinga da ban ka jing pun khia te nga thrai ngam don jing shania re ka jing pun khia aki bu jingi tang ban tes of hospital kata hang ning im pat la ti nang ta tip kumnu ki doktor kat no la hi kaya ki ba pri yo ti ki dawai rum pat don yo ni menta to Germany u France u America u Israel kidang le ten re lanu kin la ban kam gitu kidang hab ya linti muslim ti na ta daw ka don kam hi yang hi hang ni ka de ka prevention ti na ta daw ka ni ka sarkar MDA konrad sama ku chief minister el hek kumu health minister di ban ai top priority ya ka jing im jong ki pai ba jong state kemun hari ka por larangi haban break ya hi an ki kum nuru kan nom dan jing per mar life ka de long number 1 ti ka ba kongsan man le mata de ban but ni ka du sa jong no galan dang menta ship hanging yu i ka news ba ka nagalan kala ai ka blanket ban ya ki tourist la ki di international national domestic kemun khang no tingi menta hang ni ru kemun ngi di ban khang hadu kini ski kita ki parang ki dole dang ya le ki keleng gari jong i tourist kam de ka port tourist ko menta kam de ka yom ki di baru khoi ai hap treat ki terrorist kini ki wan rayo ni virus kim tip martang ubai briu banon ra ru kala don gajing ma ka bakrau pe po Maharashtra nagrau jong ubai doktor ki bit lang ki mentakat ungur ki doktor ki medical staff lahaban quarantine ki ti kum tang yang ni mentang kerpat jur yu chu in star badon brom ji ba ka kabinet hi boro wei kin ai no ka blanket ban ya kini ki tourist la ki domestic la ki international ru sangen oswa menta hadu life boy trik match sang sodi kum no ka long de ban khang maka ka India ka kum ka news ki yo por life hu ski ban khang ni ka period jong ni coronavirus ti na ta ka ba immediately menta ka ski mentadang mentara di Shibiji kemudian by RBG lai biji ke government kadi ben pinmi no ya kani ka order ba khang no shwa ki tourist ber hoi badi ni Indian na sebar khang no shwa but ikini ki kali ki ba ya leng ba jong ka Meghalaya Nagawati ya leng ba Shillong bypass poi semorang kering poi sejwai seru ben poi sti sara ben cross ya yu ya ka tu kemudian mari rung se Meghalaya na du thina khana para ai ki ko ga lama ha ko ga kali mot kitu gim de ban hol ha khnu ru ga jaka ba ki wan ru thi kin hol ha bypass chelong bypass but ha ka bom dan briu bu i jaka desha tu ba gerpang ba ki briu ki ban ne yang tur ki ba long well equipped ila di la ki dan kam sha ki dan kam dan kam khnu dan kam ka national call jong kiru hang ni po bypass po bom dan briu nang tu kin ya baik kinum sange hang no nuru mangim tip but they been insisiki baki di ban don mas sisin baki shong ya kali baki wan rung no maka Meghalaya kata kamot ka prevention kadai ka baningkong but they tang katahi dan lenti kamot lang hila ban prevent kamot ginum tiang shu ra tang sulai na prevention ka cure kamot ngi artatin palat hang ni ha Meghalaya namar ka daw chim de sar umri ban don ki jing snobi ki jing snu rem udi ban shimbi par kha kala jing da ba kino shwa ka jing rong ki bri ki ban bar ngadan ge jingma mentawat misura mo asmo bakila ai isolation na menta bungut kibriu tinri kate ki sumo na misura mamadar ting ka baklum sange de yikitur di ben sange no shwa khanang ba nginum benum dan menum bon ra jingpang baniam keno la shain la dep kam dan jingmut ARM tin matara ngi kerpat ya ka government kenu musui ai wat ngi kren ka tin ka bakhoru ngi bu ya ka koi ka khia ka jingim jong kibriu jongi kabaning kong kata ka degi bungi kwa hi
Dia mentah duduk mensuang ngala penstem ngala tho. Di dang mentah ko order ke sarkar dang order kini mas. Pinyo asyno mentah ke jingi kini ke kebun. Kita sanitizer duduk mentah 4 dio. Ngala tho la kham slam kini ngala ai ke pres. Kimle kum kisau kendit suloi. Dang mentah dang ai order, dang mentah dang le kata-kata. Kibun kam ya ke gini ki gibri jogi. Top priority nasoba chief minister udi ben shim haladi ke health department bu top priority ya ke health non koi department ru kaya thau sarkar des council boy surut itu ban pun kami gitu ki kam dari jumun kamu kongsan ke dika health chief minister shim di supervise everything kaya betan kam pa ban le na kabanta hibrio katakan lang badan kam ngi la puli mene how long times ba health minister la pan mi wong ba ki travelers foreigners coming from the affected state. Kemudian itu kita yo kenika coronavirus. Kiliban pentip yo show DC. Ngim sutu tu kemudian yo. Kemudian kita apa yo please bicara kita show hotel kita pun yo DC. Kemudian kita bandrung yo gitu. Abang ngim mentang yo ngikwa ya ke blanket ban. Turis piwan nak ke state ke bamdan coronavirus ke bakai aru kemudian ngimtip hab sange shwa. Nama tadau ngi fight yo nong shun uba bangim itu, bangim UI, bangim tip nang wan ru. Nak kata daw ketuk statement ke bang penmi health minister meneba ong ba travelers, foreigners coming from affected state in the countries ya ban le. Kita nyali kemut non kam mandi keren, non kam kimdi hiban wan semegalia kita. Lai sang di kini ki nong megalia ki wan pai kemut yikitu ya ban screen. Kidi ban late ban isolation shwa kimdi ban wan by direct si ba hiang basem lejong. Di ketuk statement meneka mut kedi ban pensyai namar ba la ban interpret eka la pijat yang travelers foreigners coming from affected state kemudian kila dan hang ni kin sa kontak ya ke DC lang ba kawan 08 number kata ka helpline kata ka sui ha kemudian di ban khang ba they should not enter the state kata ka di ka ba ke beningkong di ketuk ke statement ke ba ai health minister meneka pun kelumar kala penting pun hibrui ngale phone yang la syai kita ki lawan kita ki state amang ni mentangi kwa ba what ikibadi nak tiki state kibam syai bakhlai ru bam dan jing pang ru ni bagim tipat matera di ban ai ka blanket ban na ban ta kini hi shwa ban poi kini ka lai poi tarik u march kata ka di ka ka ba kongsan ma chief minister udi ban lai top priority ya kini kata ka di ka kongsan in sro romi u lo shimi ka priority u shim na di ka hel monitor man na ka kenta man na ka por ka ya kum no kolong on a war footing kini ka kam ki bagi di ban le ngi ki gum ka jai ban rio ka state bro ka wing in the subrom yo chief minister lada upelong top priority ya kini mentahapo kini ki lai hui tarik jong umaj kumno ban prevent mahnum jaga ki ru